Ka music department jong ka sinat. Kadon ka jing i. Ha ka jede bat ki jirwai ki badan ha ka kasih hembuk. Ki babon nim simala ya ka banrwai ya ki ha ka rukom ka badai. Bat ki babon nim nang hiru ya ka sur ka badan ha ki jirwai. Dena mata kata kadau niyo i baki babon ki balang. Kim sim not banrwai ya ki jirwai ki badan ha ka kasih hembuk. Nakin real spotlight pendai kali ki jirwai ki badan hang ni. Le singla ban ong ki babun ki baduna ki banla ban ruai barok kai ki inde ki babun ngila ban ruai tang masiteng ngila ban ruai tang lai 4% ya ki jing ruai ki badan hagani ka ruai de na mar kada kadau ke music department je kasinat kayu i badan kam pan pinyo ki jing hikai hagi jing de bat kini ki jing ruai de ka jing pen baik ke jongi kalong ka peningkong kalong ba ki presbytery ki pastorate bat ki balang lane lakalong na ki jeseng ente lane ki society kin penlong na kapor ya ki hymnal festival pan penyo ya ki jirwai ki ban ruai be tik na kan ka perjawai bat ka baar nyo i bakalat ka pengila ban le ya ki kam ka deleng ba ka platform jong ka social media namar kata hagani ka kinti ninyo ya ka ban ruai ki jirwai ki badan na ka jirwai da ka bapet ya ka sultan ruai ka jong ki ngidon ki group leader ki banyarap yangi bat kini kin ruai bat ngakentu ya ki khon jeng kasinat bat persyang ya ban buat kumbala ruai nang bakalong ka jeng mentoy na ka benta jongi nginut ban ruai ki ruai na ka ni ka ruai ngidon ka jeng rumen baling ba na ka we ka lat ka pangila ban le ling ba ka platform jeng ka social media kalong ka jeng arab bakalawe jong ka jeng ruai hapo jeng kasinat nginla ya ka ban penkam bahaya ka bangin nanglut ya ki jeng ruai ki badan hagan ka ruai ka jongi to blame ka ku ki barok ya ki bapet ya kan ka program jong ka sinat bat na ka por si ka por ngin sayo ya ka ban upload ya ki jeng ruai ha ka baki group leader ki jongi kin ya lam ya ki jeng ruai bat ngin ya bot na lagi jong ki jeng ki sem ki jongi te hagan kung ka jeng sedang ya kan ka program ka jongi ngidon rengkat bat ngi hagan ka group ka peningkong naga group jong item santiji omdor rengkat bat ki parlok ki jongi ini alam ndril teli ki jurwai na kani ka jurwai na do ka pasdang ba haden ka takiwe ki group kin sabut na den naga por si ka por bagi ni open upload ya ini jurwai sa simpat ni ai ko play pi baro play sibun ublay na ka buram jung amen Don uwei ublay habonen utraya baro balaseng usen syari namen barep ngan ik ngan yarokat bae ki hukum don ba ulai ban hikaya kamon utrai ngan nget kaktin jong ubane baka bahok bashisha lawan ka gospel play hangi kajing suk jai nakalami aga ablay ngin shem yame ai bor ngin wat nong rim bane labu kapor yang aban yap leken dit yang akan la isam labat ki kenaru kiyaban krengan om tutsyu ngan sumarya ki por basa tuan mensimpen kreyanga tan lap kajing yap ngam lapai ka ayom wat jing map lawan
bakut, bakut Klan badap jing isne Lai ngut batang we Long utrai bane Bakut, bakut, bakut Riu kut kiyaro Barok ipan sngat siat Kiloj ban nguk yame Keruk bat kisera Imane dembaro Yame baju no Ujuk me yaine Bakut, bakut, bakut Blatap daul oh Uriu bapop ban pek ban iyame umla Mame batang mame Bakut badeyaro Kabor jing ijing Ut hame kisah Bakut, bakut, bakut Bakrau bor ablay Perhebo neng barok Ikan tiu nam yame Bakut, bakut, bakut Klan badap jing isne Lai ngut
jam snow payu trai mau pika pertai baro to syakri ru yu trai to wan hajanda kajing yaro to tip putrai long blay bakrau ubala tau ngikune ngilong kilang brojong uhi yangi uri yalade syakher dop jong ulek dangu syaying jong udakermen yutrai jong ituan aingu toker kuyak kakerten namar utrai ulong baba kam kelaka jing isnei jing shisha jong ukan yaisa ya baropa teng ben